Hello guys, good morning. Welcome back to my channel once again. Te mynta ka sngi ka dei ka sngi Saitjaiñ, ka step sngi Saitjaiñ kaba suk kaba kmen ïa phi iwei pa iwei baroh. But mynta ka sngi ka dei ruh ka sngi ïew Umden. Te namar ba u shñiuh jong nga u la jrong, nga mut leit phah khap shñiuh noh mynta. Te ngan pyni ïa phi khyndiat ïa ka video leit khap shñiuh. Te nga la mih na ïing mynta. Te okay, paralok, dang ïaineh bad nga haduh ba kut kane ka video kaba mynta ka sngi. Liza. Hi ong Liza. Di Liza, te i Duh. Duh, hi ong. Te dang sait juti, Duh, sait juti. I Kong Deng ba smat ba sting, te dang sait ïing, ma ni Kong Deng. Ani Kong Deng smat bha. Liza. Bye, Liza. Bye, Kong Deng. Te kane ka ïing ka jong ngi mo, shane shadien, nga ngeit phi ïohi. Te mynta ngan leit noh. Ngan leit shatei sha dukan ban phah khap shñiuh mo. Namar ba shñiuh u la jrong. Jepyrtih pha. Jepyrtih pha. Kong Heh. Jepyrtih pha. Heh? Ei. Mani. Hi, ong se. Te ki blang jong Emperor, kiba don tei. Te kane ka lynti na ïing mo, ngan leit sha. Ngan pyni ïa phi, nang la poi shatei shapoh jaka ba nga khap shñiuh mo. Te mynta ngan pyni shuh ïa phi. Te nga dang ïaid na lynti mynta. Te, okay. Ni ki paralok kiba dang ïa ap khap shñiuh phai ne. Shibun ma phai ni sa. Te wei ne khap shñiuh la poi dukan Bah Rishab. Bah Rishab. Baroh ïa mynran ki dho. Ini ki khynnah. Te nga la don mynta ni ha dukan jong i Rishab ban phah khap shñiuh. Kane ka dei ka jingkhap shñiuh kaba last mynta jong u bnai 2 tarik. Dei 2 tarik dei mynta sngi? 2 tarik ma lai ma hoi? 2 tarik jong u bnai ba san. Te ngan sa khap haduh u bnai June. Khublei. Donkam re? Ngan sa khap haduh u bnai June. Te nga ïoh sha na i. Jot pyrtih me hai. Richard Star. Richard Star. Nga ïoh sha na i Richard Star. Khublei shibun kane ka sha. Oh, la kynmaw da. Mynta la kynmaw ha. Ha. Klas ïa la lei mem da. Klas 10. La pep. Field selection. Oh, te thoh biang se. Oh. Di klas ba du GSP. Itu persak na itu. Frankie. Oh, Frankie. Oh. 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 Class 5. Class 3 ma. Class 2 mumbai kai tu. Class 2 bro, class 3 bro, class 5 bro, so hoi. Ba nga ma. La khap shñiuh nga te. Ba hi. Nang ma duna video da pynmut ba nga sa ki view sa ere. Duna view ha. Mynta ruh nang pynmut ni se ma te hoi. Me ruh em se te. Ha. Kumno? Kumno, kren se tu. Kren hi se tu. Like video ma, bro, ma. Live re, ka record se. Sa edit biang se. Te la dep paralok. Ih. Khap ba Richard. Ma Richard, ma ni Richard. Share, subscribe channel jong se. Kumta ma. Richard. Wi na i student jong nga ba mynshuwa ngam kynmaw shuh. Te hynrei mynta nga ïakynduh ïa i ne nang phat khat sngi. Mo Richard. Khap sngewbha ma. Oh. Ïa pyrthei jam ai? Bana, dei pyrthei nga. Bahut lang. Sngkli.